Ha kawei pat ka jingjia accident kali kaba la jia mynta ka 11 tarik Lber, uwei u nongñiah taxi u la khlad noh syndon ha shen hadien ba u la leit tynrah ïa kawei ka trok ha surok bah Shillong Bypass ha ka shnong Umroi, Umdoh Byrthih. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 1 baje eiei nohphai sngi, ha kaba katei ka local taxi kaba don ïa u number ML 068101 ba la ñiah da u Tualson Kharbutnah na ka shnong Umsmu, Umsaitsning, u la leit na ka jaka bym dei ryngkat ka jingstet haduh ba u la leit tynrah syndon ïa katei ka trok kaba wan marpyrshah kaba don ïa u number ML 04 D 0386 ba la ñiah da u Wathing na West Jaintia Hills, haduh ba ka kali kaba u ñiah ka la pra syndon phum. Ha kane ka jingjia, u nongñiah katei ka local taxi u la khlad noh syndon ha shen, bad ki pulit ka Khapmara PIC marmar ki la leit sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit bad pynkit noh ïa u Bah Tualson Kharbutnah sha Nongpoh Civil Hospital ban pyndep ïa ka postmortem bad ki jingdonkam katkum ka aiñ.